Kanigaray ka Akashwani Shillong ka khubor wan puliru Elma Arwar. Kimat ba kongsan jong ka khubor man ta ka step ka sautalik uyayong kalong. Tao ka sarkar jilla ya ka all party committee banyatay ya ka jingwanra ya ka lintiral ha ka jilla lembar ka jingdawa ban pelong ya ka tura kum ka nongba talang jong ka jilla. Krishan uba hek ya ka mat One Nation, One Election Policy. Yo ji itu kijan India jong kejala Meghalaya ha ka GI tag ne ka Geographical Indication tag. Onyo ji mentoy kinong tanjan kejala. Balasay kesengi kesantarik uyayong ahajar apsan on penmana ka embos ya ka result jong ka matric ne ka SSLC. Ka khubor ka bubnya. Ka sarkar jilla kala thau ya ka all party committee khnang ba kanyo banyakren halor kamat kabayadei bat ka jiwanra lintiral ha ka jilla Meghalaya kani ka committee kanyakren yabun kimat kibayadei bat kani ka kam kinthop nado ka railway construction ka cost benefit analysis lembat kiwe bat harin kata kan sapha ya ka kaipot sya ka sarkar jilla ha kani ka committee on don mar argut ki dokhot na kiseng san puthe jong ka jilla bat alla ban khli ya kani ka committee da umintri rang ba ka jilla ni da umintri ka sarkar jilla ka ba un sajid hi umintri rang ba ha kani ka committee on konthup langru ya ki tanat sarkar ki bayadei bat kani kaman bat kinya simbenta ha ka jingyakren ya kani kaman ka sarkar jilla kala thauru ya ka all party committee banyakren ya ka jingterwa ban pelong ya ka tura kum ka nongba talang jong ka jilla Meghalaya kajing sim jong ka sarkar jilla ya ka nigaray kalong hadin kajing ni jong kajing dawa na kikinhun seng balang bapher jong ka rilom garo ban pelong ya ka tura kum ka nongba talang jong ka jilla ya ka ni ka committee la ban khli da umintri rang ba ka jilla ne da uwe umintri jong sarkar jilla ka ba on sajid hi da u lembat argut kinong mi khmat na kiseng san perthai jong ka jilla ka khubor ka pentip u ba ka ni ka committee kan sim ya ka jing ai jumut na baro ki badan benta ha ka ni ka kam ni stakeholders bat kin sapha ya ka kaipot sya ka sarkar jilla unong yalam jong keseng san perthai BJP bat ubadeiru umintri kabinet jong ka sarkar jilla uba hek ulapen pau ya ka jing kesan ka jong u halor ka One Nation One Election Policy habakan bat kilap thai khubor uba hek ulapen pau bah ka jing solusinet ka jong u ba ka jing pelong ya ka election season pelong kum ka election jong ka Lok Sabha bat ka State Assembly kanyara baha ya ka ri khamtam habayade ba ka jing pendunga ya ka jing lut jing sem shu uba hek ul ongru ba ka jing pelong ya ki election kha ka khta ru ya ki kam pendoi bat ka long ru ka balut phut pham kinong alam na kilay tili kisnong kibahap hapo karat mayong kabami khmat ya kasnong siang maupedeng siang mayong bat siang kray kijam kilami syakmat ban kentat ya kajing keno balapenni da ka Confederation of People Ribhay ni ka kop kabak kento baki bor snong bat borra kiladi ya ka jaka ka balai spa ya kar ka basyong do sispa klur sya ka Meghalaya Industrial Development Corporation ni ka MIDC kinong alam snong kila kentat ya kajing keno kejongki ke bomdan nongrim bat ke bomdan setia ki sakhi ki basisha susu lapan sai bakumba kalau menta ka MIDC kamsim nathi setia ya kanu ke jaka ha ka than siang ka bahap hapo karat mayong kinong song ka ruang belayo ya ka jing kesan na ka Meghalaya Commercial Trucks Owner and Driver Association kila pelong ya ka jing lang bat ki bor penya jong ka MS Shri Shakhambari Ferro Alloy Private Limited banyakren halor ki jing dawa jong ka snong ki jing dawa bakong san ki kinthup ya ki jaka sumar ka school ka ka bakhot ka jing khot jing suwa bat ka kam ka bahok ka snong ka lakar pa ru ban le jurip lang ya ki jing long jingman jong ka maryang ki jing yakren kila sange no aswa nambar bakasnong kalakeno ya unong nikmat jong ka karkhana u arun jain ba ulakeno bamihap sapang kajinglong try da ka bakentu ba utray basisha uday banyakren kini kinong songsnong galakan tai u ban ailat ban plebyang ya kate ka karkhana tat hado ban urlong ya ki jingdawa ki jongki nakaliang u arun jain ulapan pau ba ka karkhana ban pendap ya ki jingdawa ki dei ban bisar banya ru at yakiwei kani kadai ka Akashwani Shillong ka balang shepi ya ka khubor ki jan rindiang balathan bapini da ka jilla Meghalaya kila jam sha pat umomer kinthup ru yak na textile ka sarkar jilla namar baki jan rindia kila yo ya ka jingbu kateng ha ka GI tag ni ka Geographical Indication tag na ka benda ka jing thain da kikti lembar ka jing ter sai da kikti ba ka jingbu rong balayo na ka maryang ka balong ka jing
penmi ke banala dihi. Ka rendia ringkat bat ka Meglia Handloom Products bala pembana da ka GI Authority Register Geographical Indication Registry Intellectual Property Office ka Sarkar Penang. La penrung hadin register kum ka GI ha ka official website jong ka GI Authority. Katangat textile jong Sarkar Jila Meghalaya kalapan skam bat cingkia yang kajing petrekam da kajing kesan jong kanabat bat kajing erap jong Dr. Rajnikan bat lapan seluruh bat ajing kesan da kena textile bat ke Meghalaya Reindeer Producer Association Palat South Nem Kinti ha kajing ya inti balas dang da kena textile marmar kelayo jing itu balapan melaya kasnong umden diwan kum kasnong irisel peningkong ha kajila ha kalatri urempang jong usnem arajar arpuwe. Ka Meghalaya Board of School Education ni ka embos kala pentip bakan pelat ni penmanano ya ka result jong ka matrik ni ka SSLC la syai ka sengi ka santrik uyayong arhajar arpusan. Ya ka ni la pentip da Director Accreditation and Controller Examination uba ti lalu hinin ka sengi. Ya ka result booklet bapura la bandang ulut ni say na ka website jong ka embos ka balong www.embos.in bat la pentip ru bakan umdan ka jingwa ya ka result ha ka office jong ka embos la kalong hatura ni silong ru. Ya ka result la menyo na kini ki website bat kita kilong www.embosresults.in www.macresults.nic.in www.results.shiksha www.jagrangosh.com www.ndtv.com bat ka www.indianexpress.com. Kanipko hinin kesengi kalano senyang haduan rutuli ki battery operated vehicle syaka military hospital Shillong. Ya kini ki kali la IT syaka military hospital Shillong kabalong shibentaru jong ka CSR scheme jong usnam arjar apsan jong kanipko. UGOC jong ka 101 area Lieutenant General Sanjay Malik haba ajing kran hakani kasngi ulapan pau ya kajing sungu ya kanipko halor kani kajing no sinyang kejongki bat ulaban rap ru bakini kikali kinong kajing kirku ya kinong sya sumar khamtam kitu kibalak hamyaw ka kerta bat ulak ru bakani ka hospital kumba kalaju ajing syakri kababha ya kipat ba kanyai beteng benne ya kini kikam ajing syakri kejongki hakani kasngi lapan kuburom ru ya kakenhon jong kanip go. Ka Chief Secretary Barim jong Jela Meghalaya ka kong RV Susyang Galasya Pintian Smai kum ka State Chief Information Commissioner ka Bathamay bat ka program Pintian Smai yaka lalong hinin kesengi haraj bavan. Ya ka kong RV Susyang la Pintian Smai daulat ka Jela UCH Vijaya Shankar ha ka jingdan lang ki hair officer jong kitanat baper lembat ki bahiyang hasem jong ka kong RV Susyang. Laban kedaw ba ka kong RV Susyang kan bat kum ka Chief Information Commissioner jong ka Jela na kabantala isnem. Ka All Meghalaya Karbi Association ni ka amka kalapan ha perdano ya ka jingrakhe jubli ksiar balaisngi jongka hinin kesngi ka balong ka jingrakhe ban kemau ya mau mer basan posnem jong ka jing syakri syakipat Karbi ha perdua right hoppati ha bakren ha ka jingrakhe umintri rang ba ka Jela Meghalaya ukonat ke sama ula ai kuble ya ka amka na ka benda ka ni ka jinga inti jongka da ka baban halor ka jinglong kongsan ban penhe ya ka larti bat ka jingya chaprang ukon rat sangma ulakularu ban ais ngobasan lak tengga ban kersyan ya ka jingrakhi ya ka ni ka jubli ksiar ban mangru sang polak tengga na ka benda ka jingshna ya ka cultural center ka batmu ban penne bat kentiu ya ka larti ki Karbi ha ka ni ka snilai don langru UMLA ka nongpo uba Meryl Bones im UMLA ka Mawati uba Charles Malmangar ka MDC ka nongpo ka Kongrona Khimdet UMDC ka Umroy uba Isnay Hinge bat u deputy chairman ka KAAC u Avjet Kro. Kaplam thma jong uba Pradip Kurma kabala ai kerteng haling khabneng the election fee kala syajit syakarensan pin iflim bahya du jong ka perhei ka 47 Moscow International Film Festival arhajar arsan kani ka film kandon du hakathup jong ka jinge kop banyo yak khusna makensai Naki film jong ka perthei hakani ka International Film Festival ka banlong ha Moscow Russia nadu khanyo tarik uyayong hadu ka apsaw tarik uyayong arhajar arsan.
Katu ka khubor ka lakut ka bawan chapi na ka studio jong ka Akashwani Shillong basahan dia por ni saya so bar ka Akashwani Delhi na ka benda ki khubor khtin Hindi bar bot pat saya khubor ha khtin pareng kani ka Akashwani Shillong